Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. UMLA ka Northern Constituency uba Gabriel Walang hakar pknai terik ujumang arhasar arpulai ulah kentu ya ka sarkar baka deben pej bat ban bishar beriak biang ya reservation policy hak jinga krem mikla pathai kubor uba Gabriel ulaong bakum unang mikmat balajit dikipaj ba ka Northern Constituency haba Ukraine ya kanikaman kambut ba Ukraine tang na kabenta ka Northern Constituency hendrai Ukraine na kabenta ka jaj ben riu borok away ya sotu ba kini singi ke bangang don shong stage po badon ka workshop hapo mahali Chandigarh ia don arpu nyut ngut kia mali mat ngai ui babaro kia mali kia don laka jong ji sukhia lor kani ka kam den re kam dei ba ong ba kim kwa ban kran re ki don laka jong ka jing ngau halor kani ka policy ban kawero la baro kia mali hen rup hungut kini kran bat kin pen pau laka jong ka jing thrang ba ka jing angnut ka jong ki kala ban don ki ha ka jing bomsu tana da po ka jala ka jungi yang ni ngakren tang nam tai ladi ngam kren na ka benta jong ka parti ne jong no kuma ki pajba jong kanong stein constituency ki lajiet yang para ka ju ka por habang ngakren benta kam ngam sem la kren tang nam ta kanong stein constituency hari ka jingkren ka jonga ka long na ka benta ka jalai bro ka wei kam tam nam ta ka jaj ben reu ka jongi de ka e ka bang kren bon gin sa bishar bon gin sa pej bat bon ki bar kan tho lane ki ban yaro kai ka bayas ka ba dei habat ka resolution policy lai don kam bangin hap ban pej bania ban bishar bania ban kmi bania ka bakan long kumno ka ban yalam dak benda ka jaj ben rio ka jongi o niyo i hagini singi si bon ki calls ki balawan bon ba ka penlong yang aro bangan haban perkhat sani jai ya kan ka kam bakan nom yalam bakla ya ka jaj ben rio ka jongi bat bangin la ban yo ya ka ka babatam na ka benta ka jaj ben rio ka jongi ha ka por election ngala karpat iki pajba banong to ya raplem bangan ya don rengkat bat phi to tip phi ki pajba bangan ya don rengkat bat phi ki pajba ha ki bun ba ki benta na ka benta ka jingba jong ka jaj ben rio ka jongi harang ngej scam ba ublei udon la ka jong ka benta ban penshailem yangi ha ka ni ka reservation policy bangin la ban le ya ka babatam kanang ba ka jaj ben rio jongi kan im bar kan don ha ka jing jenjar ngis kem ba ki pajba ki nong jai ailat lem yangi kum ki legislator bagi nang yo bani ti bini asu manang ti kham jil su ya ka jing ba jong kani ka kam ka bangi layat itu ngini ya rengkat bat rengkat ka jing ge jau belai bagi eke ki bangi le ki long na ka banta ka jing ba jong ka jaj ben rio ka jogi